Kynmaw ngan ong ïa phi. Uno uno u briew ba kwah bam star, pule ïa ka Bible. Ha ka ktien phareng ki ong Bible is the queens of science. Ka Bible ka dei ka syiem jong ka jingstad. Phi la pule ki kot pyrthei, ki degree kiba pher ba pher. Kaei ka kot kaban thoh shaphang ka jingsdang bad ka jingkut jong kane ka pyrthei? Nga la pule bha ki kot jong ka pyrthei. Ha ka World Library ki kot ki don kumba 4 billion ki nongthoh kiba la pynmih. Ym pat don ka kot kaba batai shaphang ka jingkut noh ka pyrthei bad kaba sdang ka pyrthei. Dei tang ha ka Bible. Ha kane ka Bible ki kot pyrthei shuwa ba kin kren hangne la dep don lut. Kaei kaba ym don ha kane ka Bible? Phin kren ïa kine ki jong ki jingjia ki thma hangne la don. Ba ki sngi ba khadduh kin bun ki thma. Phin kren ïa ka jingïapynïap, ka jingshah pynïap hangne la don. Ba ki sngi ba khadduh ki briew kin ïeit tang ïa lade. Kin isih ïa kiwei. Phin kren ïa ka bamsap hangne la don, ba ki sngi ba khadduh ki briew kin long kiba khwan myntoi. Kaei kaba ym don ha ka Bible? La don lut. Phi kwah ban stad, pule ïa ka. Lada phi pule ïa ka, ka jingstad kaba phin ïoh ym tang ka jingstad pyrthei, ka jingstad ba kynja mynsiem phin ïoh. Na kata ka daw, ka pyrthei ha ka juk mynta phi ïohi ïa ka thma sha Ukraine, ka thma shano shano. Ei uba lah ban jubab ïa ka jingkylli jong ka pyrthei? Tang ka jingkylli ka shaba phai, balei ka jot ka imlang sahlang ym don ba jubab? Balei ka jot ka pait ka pra ka ïing ka sem ym don ba jubab? Balei ka ri, ki khie ki thma, ki mih ki thma ym don u nongjubab? Hangne te la jubab ïa ka. La jubab ïa ka. Dei tang hangne ba la jubab. Sa pule kiwei kiwei ki kot. Nga la pyrshang ban wad bniah bha. Nga la pyrshang, haba nga pyrshang shaphang ka jingngeit jong ki riewstad ki ong, ha ka jong ngi la thoh ba U Blei u la thaw ïa ka kper Eden, u la thaw ïa u briew. Hynrei ki scientist kim ong kumta, ki ong ba u briew u wan na u shrieh. Mutdur ka dei kumta. Shrieh tymmen shane la ju ïa ka la briew. Mutdur trai kumno kein? Kumno un kylla na u shrieh? U shrieh u la tymmen. Kha pat dei khunlung. Te ym dei ban kylla tymmen lang. Kata ka dei ka jingstad pyrthei. Kynmaw ngan ong, ka jingstad kaba kynja pyrthei ka buh ïa nga bad ïa phi tang u dak jingkylli, ym ïa ka jubab. Hynrei ka jingstad ba kynja Blei ka buh ïa ka jubab jong ki jingkylli baroh jong ka pyrthei. Ki jingkylli ba la kylli da ka pyrthei baroh don ka jubab ha ka Baibl. Hynrei ka jingkylli kaba kylli ka Baibl, ka pyrthei kam don ïa ka jubab. Kynmaw bha ïa kata.